India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Uwe riewkieng atiar ulas senrai kuli pathar hapoh ka we ki yeng mane jong ka balang uji sukres hamechikan kadba ka jeng yaseng gadang ya shakman hakasngi uble balala da ka ba thang dusmon ye ka ne ka yeng ka bala wanra e ka jeng yap jong ki sawngut ki breu bat ka jeng mensaw ya prangut ki wepan hadin katuk ne por ki pulit ki layo ban siat peniap ya utei ubreu ong ki bor sarkar da kispa ngot ki breu ki badon hapoh ka yeng mane ha Grand Blands Township hadin ba we ubreu balawan ban tenra bet da ka we ka kali pick up ka badon artli ki lama Amerika ba tenra e ka jingkhang ba syakman bat hadin ulah ya na ka kali balas dang ban ter kuli ong uhe pulit William Rand syakinong thok kubor ki officer kila jubab ya ka phone bat kila 1 poi ha kate ka yeng mane tang hapoh lai spho second ha ka balayo bat siat yap ya utei unong Thombor hadin kumba praminit ong urans hadin uba utei ubreu ulami na yeng mane arngut ki officer kila be thong ya u bat kila yo ban siat ya u ong uhe pulen hadin kate ka jingjia lala ban yo i ya ki thelik ding bat katrem ka bami na kate ka yeng mane tat hadu banda penlip hadin katuk ani kanta uran ulapen itu ya utei urunal kum u Thomas Jacob Sanford South Post Nemkarta ubadei na Borton ke Badon Marjan uran syam lapatai benya ya kajing temu ha kajing yalang bat kilat patai kubor ha kajan met jong kasngi ublei balala ya kimet yap jong arngut na ki bala syak penyap lalap ha kapor bagi bor pulit ki wat ha pedeng ki tiar kitar ki bala klem hapoh ka yeng mane ong uran da ka banjur ba kajing wat kadang ye peteng yo ba kidang don ye ki lanot ki balangat ha kani ka apon kinong tokit kila penlong ru ya kajing kendra ka yeng sa jong utei urunal ha Borton ke Badon Marjan ki pulit kim syam la ai kanu ka jing tiap ka bamnya sapang uni ubreu kentup la udei ni udikot jong ka balang kani kadei ke badang syen na ki bubun teli ki jingja sa Thombor hapoh ki jaka mane blei ha US ha kini ki arpos nyam baladap kentup ya ka we ke badang sujia ha ubnai nailar baladap ka bala peniap ya arngut ki kena hapoh kapor badang penlong ya kamas ha ka balang jongka Annunciation ha Minneapolis Presiden Donald Trump ula ong ha kerensan social media bala pensyai u halor kate ke jing syak Thombor bat ulaya ro ya ka FBI halor ka jingkloi ban syam ya ki senjam ki bor sensyar katan ki ya thu ba ka FBI kalapha hadu chispa ngut ki dikhot jongka sya ka sor red Grand Blands ka badon kumba saupo haja ngut ki breu